Hapapai syarilum kasi jantia ke jongi. Kidon shibun ba ki jaka ki lum ki wa ki krem ki kro ki ba itenan. Bat ki don ru lagi jonggi kana. Bat don ru na pedeng ki jaka ki bala kelalong sendan ki jaka jengok kai pertai. Haka bakila keringi ki babon balang na saudong geleng ki jaka. Henry don pat ki jaka nadu ki lum ki wa ki bompat kelalong ki jaka jengok kai pertai. Wala da ki don ye kata ka jing itenan. Bat ka jing galong namar ka surak banyat ke shem jing kumta ka shitom hagalit kawan. Hakane ke video mentang akwa banyetu syapang ulum kelai lengsungun ubadan hasnong Demnar Southwest Khasi Hills District. Une ulum kelai lengsungun uday wayne kilom balapau nam bat ba internet bah kitan Southwest Khasi Hills District. Bat une ulum udan hasinta hasnong Demnar Kashnong kabadan sikitan mayrim bagi tan dolun kabajengai live punyo kilometer na kanong ba nong stoin bat kumba live way kilometer na mau kerwat kabadai ka district headquarter na kencang jong uni ulum la aru banyo i badan ki klau siliang jong uni ulum bat na jerong jong uni ulum la yo i ru shibun ki lum khasi ki bapau nam ki badan hakitan west bat southwest Khasi Hills bat kumju ru ya ulum nokrek ubadan sikitan Garo Hills bat kahabashai bhagasun beneng layu iru ya kathem jong gari Bangladesh ban puai sekaliar jong ne ulum haban yai leng bagi lenti yai kijan hakabala shna da ka WEC jong kashnong Demnar leng bagi skim MGNREGA bat ka shimpor kumba ka san minute ai ban puai sekaliar jong ne ulum bat andala puai hakliar jong ne ulum layu i shisha ye jing ityang jong kamaryang bar jing itanat jong gilum khasi shisin pet yo ne ulum kelai lengsungun daya pher than na ki wei per kilom ki badan keleng saudong jong gari khasi jantia Henry une ulum kelai lengsungun udan pat laga jong ga kana bat kat kum ga jing itu ki temen na ka tai ka than bat kum ju ki trai jaka ki badai na ka kur paliar ki ong ba une ulum hindai hintai ude uta uding shnar jong ramha bat namar ka jingkit ka bakhya jong ramha ula ino ya u ha ga jaga badan menta shu la ya thu ru ba hajrong jong une ulum ki don bonjat ki ding bat kumju ru ki mrat ki ba em bat na jrong jong une ulum ki don hadu santli ki wa doi ki batut syapo bat kumju ki don ru ka wei ka ka balong kum ka kenjapung halor jong une ulum kaba kham sngo phla shu kalong bahajrong jong une ulum ka don ka ka balong kenjapung kaba don shiki bentai ke balong klau ha clear jong une ulum bala ong ru baya ka ne ka la ju penden kam da kita gi jing thau ki ba phla ki ba em halor une ulum bala ong shu ba kita gi jing thau hadu menta menne kidang yai pen iru ya ka dak halor jong une ulum na galian kinong elam shnong jong ka Demnar ki la yathu bagi por barit benai khamtam hau benai nailar bat jilio khamtam haki por mit ki jiyo i ki kenja ki balong phu bat pharnai kum ki maulanai halor jong uti ulum bat kane kadang yaja hadu kini ki singi ki ba menta bat laong ru bagatai ke jing pharnai ka par suki nami ngi shadu sengi jong uni ulum Henry ka basnusi pat kalong wat lakatai ka than ka rius pa pha ke jing don ki jaka jong akai penban ki nongwan jong akai perthai yaute ulum ki duna pha bat ka daw le se ka dei namar ka jing bombyang ka surak kalenti ka sinkien ban le chaute ulum kalong ka ba khoru khoram bat ka tei ka surak ka dei ru ka surak ka ba le chadu ki thanywa ka ji damyasyat bat mau thaba ka jaka ka badan uyurniam tena kata ka daw le se ka penlong ya une ulum banduna ki nongwan jong akai namar ka jing sniu palat ka surang te parlok kene kalong ka jing thu khana belingkwan syapang uni ulum uba phla badan hangtai Southwest Khasi Hills Bleshibon